Bat hadin benglayo ya ki report nadong sedong nakaliang joka health department barokoway ngilasim ya karai. Bat nadu kasitrik ubenay basaw hajar puwe. Kitu ki parlok ki nongsong snong jong jela megla jongi ki baklat na ka jingyo jongki ya une uknyang jingpang COVID-19 ka sorkar kum kadak jong ka jingye don ktilang bat ki bahayeng ki basen bat ki bae ki bathoin jongki ngilarai bangin ai ka excretia ya kitu kilong yeng kilong sem ki bamat ya kini ki jing sngosi san pau hajar tingka ya kitu kilong yeng kiba ladu no ya ki kime ki kpa ya ki khon lani ki bahayeng ki pasen bat kata kalong nadu ka shetrik jong une u April hajar puwe kata kadai ka benta ka ba ka ba ngi lasim ya karai nakaliang jong ka sorkar ka jungi